Ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Maweit, hadien ba ki la ïawad paidbah ïa ki lai ngut ki rawan kiba jah rngai, ha ka janmiet jong ka 18 tarik u Jylliew, ki la lap noh ïa kawei ka met jong u rangbah uba la jah rngai na ka jaka khwai, ha ryngkat ki ar ngut ki paralok, naduh ka step jong ka 17 tarik u Jylliew. Katei ka met ka dei jong Bah Shilling Best Langrin, uba la jah rngai lang ha ryngkat ki ar ngut kiwei pat ki paralok jong u, kata u Bah Hubert Marthong bad u Bah Kmenlang Nonglang. Bad ïa katei ka met ïap, ki paidbah ki la lap na kawei ka jaka kaba la tip kum ka Khlieh Uwei Shram, kaba la sahkut ha Krem Maw, kham pajih na ka jaka ba u jah. Na ka liang jong ki paidbah nongshong shnong ha ryngkat ka tnat pulit ki dang pynlong ïa ka jingwad ban lap sa ïa ki ar ngut, kata u Bah Hubert Marthong bad Bah Kmenlang Nonglang, ïa kaba ym shym pat la lap dien haduh ba la thoh ïa kane ka khubor. Lah ban kdew hangne ba kitei ki lai ngut ki rawan na ka thaiñ Maweit ki la jah rngai kynsan ha ka step jong ka 17 tarik u Jylliew, katba ki dang ïa muja ka leit khwai dohkha ha kawei ka wah kaba la tip kum ka Sdat Dela kaba don sha ki thaiñ Maweit, bad la suba jur ruh ba ki la shah rong ha ka Umsaw.